Ba long bam. Peit me ïoh dei bym long bam na. Me ithuh. Peit na siaw na rum me ïa. Ïoh. Leit siaw sharum ïa. Leit siaw shathem ïa. Me ïa don corona re shakhlaw. Don corona re shakhlaw. Don to shi, don to shi shnong. Tan. Oh. Ah, da wanrah jri la biang le. Betul. Ha? Kiti ïa kato pada. Ni kumba dei tu ba long bam. Ha, ba long kumno ba? Ha? Ah. Ah. Hadien katto katne sngi ba kham ïoh mih shuh mynta la jan don. La lai taïew tam ïa. Ba la shu set slung beit hiang. Ba don ni ka corona. Ba mynta sngi shu wan mih kai pyngngad noh shane sha khlaw. Tang ban pyngngad. Namar nga sngew ba la pynthie ta ka jabieng. Ba la shu shong ïing sah kumto. Te ngi donkam hi. Hooid, wat la don kane ka lockdown ruh, hynrei ngi donkam hi ban ïoh lyer ne ban ïoh mih kai pyngngad shatu shane shaphang arphang. Namar nga sngewthuh lada ngin shu shong sah ha ïing ruh khlem ïoh lyer, khlem ïoh sngi, ka sa ïalam pynban sha ka jingpang. Hynrei tang kito kiba don hajan jan khlaw kumne te ka long hi. Hynrei ba ban ïa mih sha surok ban long ban ïa mih sha jaka paidbah te ka dang don jingma. Namar kane ka khlam COVID-19 ka dang shyrkhei bha kine ki sngi ruh. Pat la kata ruh kito kiba don hajan jan khlaw kumba long nga kumne, ka bha ïa phi ba phin mih kai pyngngad shaphang arphang. Tang ba phin kham ïoh lyer pyngngad bad ba kan ïarap ruh ïa phi. Namar ngi donkam hi ban ïoh ïa ka sngi. Nga deng beit ïa kane ka mask namar kan long ka nuksa na bynta kiwei. Namar lada phi mih haei haei, ka bha ba ngin ïa deng ïa ka mask lada ngi don ha ïing ne ngi don shaei shaei. Hynrei kata ka dei kaba ngin hap bud ryntih ïa kaei kaba ka government ka la buh. Bad khamtam ba ngin lait hi ïa lade na kano kano ka jingpang. Ka bha lada phi don haei haei ban deng pat ïa ka mask lada phi mih kai kumba mih ma nga ruh. Dei kynmaw ka mask ngi dei ban deng bad ban buh. Ha? Ba dei kane nala? Ka dei kane mo? Kumno ka i khuid shane pat de? Station ïang ka chapoh pat de. Ka ïa na tu madan na ïa. Madan bok ïa tu. Wan mynta sha khlaw ruh ong ni wat tong tit ruh ym ïoh. Wat ki jhur ruh ym ïoh. Ong peit ka ri doh i ar hapoh um ruh ym don. Mat ki doh ruh la kren lockdown, trai la shong beit hi ïa.